Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiriu Paidbah kibam la ban kot bor ban Thied tiket nomor balarem palat kila Ïeng Tynrai Dieng kabau dan hajrong ke Surok ba bawan na golfling Shapolo ban Peit ya kibarwai bat shat ha cherry blossom hamadan third ground kumjuru ki Paidbah kibayo ban Thied tiket kilas dang ban tuit ban rung shamadan polo na do hendriu baje janmit namar kinong roi ba paunam kin roi ha JN stadium kumban chupan kan mau menne mensngi kiba apahara ne ki security hakmat ka Jawaharlal Nehru Stadium polo kile thu pa ki bawan shagata masa cherry blossom arhaja apusan ki bun ki banabar ka jilla na do na Delhi ka jingte babun ki banabar ka jilla ki bawan ka day namar pasha ban rungi ki Paidbah hamalan polo na do 8 baje no phaisngi hakani ka cherry blossom lapin khre artli ki jakarwai kawai kamadan third ground na kabenta ki bana Meghalaya bat HJN stadium lashna ya kinong rai na barri ki tiket ki barit do kadai kabalai 1000 tingka bat kabahe do kabakhandai 1000 tingka duna kinong rai ki ban pen ngotana ki Paidbah shibet ha ka sngi dang ki long descript kanora fatehi bat uje senderulo kat balashai kasni khaddo kabade kasi sajan kinwan rai kilong udiplo taiga bat aqua Peit, saya bersama drum.